Kanigri ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli phir imeri nong gdi walang. Kimat ki bakongsan jang ka khubor mata ka step. Ka election manjere vice president ubathama jang kari kan long ha ka khandai tarik nailur bar ka jing punong kerteng banya khun na ka banda ka shuki vice president kan kut ha ka arphoi tarik unailar. Pili Menteri Rang Bado kari artri ki projek surok ba New Delhi minhin ka sngi ki basang dor ko makhatwei hajar kelur tingka. Ka Presiden Draupadi Murmu kala bhakam ha ulat ka Manipur Ajay Bhalla bon khmi lang ya ki kam kumulat jong ka Nagaland. Bat ha ka khubor sports ka semi-final ka Beningkong ha ka jingira kai football Durand Cup ka Shillong Lajong Football Club ka nyakun persya ya ka North East United Football Club la shai ka Singh Nehru Stadium. Ki khubor ki babnya. Ka election commission jang ka India min ka singi ka lapan banai ka poron penlong ya ka election banjit vice president ubathmai jang ka India. Karkum ka tulong khubor la ong ba an penlong ka election vice president ha khandai tarik unai lur. Lahab ban penlong ya ka ni election hadin bo Jagdeep Dhankar ula eno steng por ya ka shuki vice president ka ri hau banai balala. Kani kandai ka election vice president ka bakhat nyaw ha ka ni ka ri. Yo Vice President la jujit ka Electoral College kabakan thop ye ki dikhot jong ka yengdor bar thawan Lok Sabha ba ka Rajya Sabha ki kirtong ki ba angnot banya khun ha ka ni ki election ki la ban penrung kerteng yeladi ha la ne shwa ka arhoi tarik mentau bnai ka jing mishar ki kot ki slab ki we ki jinan ngam kan long ha ka arpo artarik unailar ba ka tarik ka bakhat do ha ka ba ki kirtong ki la ban weng kerteng no yeladi na ka jing khun ka re ka arpo santarik unailar ka jingyawi ki vote kan long ha ka khandai tarik unai lo. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi minhin kasngi ula play artli ki project surok ba ki ba kongsan ha New Delhi ki ba shongdor kum ba khatwei hajar kelur tingka AA. Kini ki project ki kinthop ya ka Dwarka Expressway ka ba ha Delhi bat ka Urban Extension Road 2 UER2. Lapanmi ia kita ki projek surok ba kumshi pinta na ki jing thumu trekam ka sarkar India ban pen kelo ia ka jing khap ngia ha ka tai ka nong ba ha ka jing kran jong menteri Rang Bado ulaong ba ka jing pinya so surok kali hakaleng ka NCR kan sanang khlanje shu nang ni shakhman da ka jing play ka Dwarka Expressway ka ba ha Delhi ba dia ka UER2 uang ba ki pat ba kin sayo jing matoy shibun na ki te ki surok kali bat ka jing penlut por hakalik kawan kan saduna bha. Ha bakran ha ka jingilang ka menteri Rang Ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta kala ai khuble sngo ye menteri Rang Ba do kari ha ka kerteng jing nong shong snong baro jong ka Delhi. Kala ongru ba menteri Rang Ba do utre klem shong than banyo kan tiu ye ka jing im jong ki nong shong snong ha kari. Ka election commission jang ka India ECI kalapan sngaw ba ka trek ka ha ka basay ka ba pau ka de ka benta trekam ka ba kongsan tam ha ka jingpan kre ya ki electoral roll karkum ki kindon an bela bo ha ka kru khobor belapan mi da ka ECI lapan sngaw ba ki sing san perthei ki dan benta lang ha man la ka dan jingya linti jang ka jingpan kre electoral roll ka ba julong ha ki bon sertam. Ke election commission kalakan tho ya ki seng san perthai bat ya ki riushimet ki bapat idak jing sngaw artatien ni jing sir halor ki jing kno badan ki jing bakla trekam ha ki electoral roll ki bakha maswa ka ECI kala ong ba kapor ka ba biang tam ban pen i ki daw ni ki no ki jing bakla ka ladai ban longkat barang ya ka benta trekam ban ujor ni dawai ka hok ban penung kerteng kum kinong thabon shu ka ECI kala pensyai baladala ot ye ki jing e ha ka bakum ketika por anjen dala la pen bet ye ki jingen kam hadin ka jing bishar ka batikna da ki electoral registration officer hashwa jong ka election. Ka Presiden Draupadi Murmu kala thung ya ulat ka Manipur Ajay Kumar Bhalla bon khmi lang ki kam kum ulat jong ka Nagaland nalor jong ka kam ka ba ubat menta ka kruwa khubor belapan mi na Rashtrapati Bhavan ka yathu ba ka Presiden kala thung ya Ajay Kumar Bhalla bon khmi lang ki kam kum ulat jong ka Nagaland hadin ka jingkhlat no jong ulat ka Nagaland ula ganesan. Ha ka wei ni ki jing jok barat ba ka bai dei ba ka jing ujor jeng ki nong thiet nong pet ha ka ri barok ka wei shipautli ki jela ba kan thopru ya ka jela Meghalaya ringkat ba ka National Consumer Disputes Redressal Commission ki la ban pen khoj ya ki jing ujor palat ya ka 60% ha unai tung
Ketenat Consumer Affairs, Food but Public Distribution jangka Sarkar India haka keruak khobor ba kala penmi kala ong ba kani ke penishai ba lala man pendap kambon ya katri ke ta ka bai de ba ki jing e jong ki nong thiet nong pen ka jing pen ko iki kes hau nai tung ka long kambon sha ban ni ki kes ki berang shuyo pedang thamai ka National Consumer Dispute Redressal Commission kala la ban pen ko iki jing ujor shispa ar persen kat baka Tamil Nadu kalau yok rekod arspa 90%, Rajasthan arspa 100%, Telangana shispa 100%, bat ka Himachal Pradesh bat Uttarakhand mar shispa 100%. Ka Meghalaya kalalaban pankhu ya ka jing ujor kinong thiet nong pet hadu shispa 100%, Kerala shispa 40%, Puducherry shispa 40%, Chhattisgarh shispa 100%, bat ka Uttar Pradesh shispa 20%. Kani ko khubor ka wanshpi na ka Akashwani Shillong. Kanigiri ka khubor ka bawan shpina ka Akashwani Shillong. Lapalong ka program man kantiu shushu ka agroforestry da ka jingthong ya uslasha ha ka bala aji kai bat samu ki sarading slasha shakinong rem. Ya ka program lapalong ha namsungi gaon panchayat ha titabor block ha jorhan da ka jingthong banyo pen khlan ya ka kamai ka ji jong kinong rem bat ha ka jok por ban kantiu ru e ka yo ka kot jong ka sam. La penyat ya ketika program da ka jingit relang hapreng ka Assam Agroforestry Development Board AADB bar ka All Assam Tea Growers Association AASTGA. Ha ka jila kai Durand Cup Football ka barang yat menta ka Shillong Lajong Football Club baka North East United Football Club kanya kun ha ka semi-final ka baningkong ka bansalong la shai ka singi ha Nehru Stadium. Ha ka semi-final ka ba arpat ka jingi kun kan long hapreng ka East Bengal bat ka Diamond Harbour. Kuman chipin kan mau biang hang ni ka Shillong Lajong ka layo ban rung siya ka semi-final hadin ba ka la ban pendim ya ka Indian Navy Football da ar la ka way goal bar ka jingi kun quarter final ka ba ka North East United Football Club kala la ban pendim ya ka Borderland Football Club da saw goal la not ha ka quarter final ka defender Alisha Lingdo bar ka midfielder Bonifilia Shulai na Meghalaya kila yo jaka ha ka team India banyal akai ha ka South Asian Football Federation SAFF Under 17 Women's Championship kaban Salong Shen Habhutan. Katba kan day ka sin ka badingkong na kabanta ka Alisha bandon haga kanhon nila ka India ka Bomifila pat ka yo ya kani ka lat haga sin ka baar namar khamashwa kala mikmat na India haga under 16. Kani ka kanhon nila ka football na India ka kanthop ar pulai ngot ki khot hapo ka jinglam jong coach ubana Sweden u Joachim Alexanderson. Dangshen u Alexanderson ulala man penung ka kanhon nila ka football ki kinthai na India ki bahapo ka arpusnem haka kitab history da ka basha jet ban yo yakun haka AFC Under 20 Women's Asian Cup. Mentau dang pan jingut haka jing nanti ya ka kanhon Under 17 shaka Continental Qualifiers ka ban Salong ha Urisau ha Kyrgyzstan. Ha ka jaka ka bakindong ha ka than siya lamingi ka kong anisa lamari arpusan sinem kerta ka lapan pao siya ka perthai ka jingmut ka basisha banli eke ka ba am khamdan kot ki banli eka ka kong anisa ka ba long try na Shillong ka layo ka nam ka buram bat ka kerteng banlong ka kenthai ka baning kong ha ka ri ka banit nya thuk ha ki lom kani ka nam ka buram ka lawan hadin bon snem jong ka jingai sha bat ka man ka bajuat ka badon ringkat ka jingsung iit pa ka jingsung tanat ha ka jingnya thuk kattu kani ka khubor ka lakut ba kalawan shpina ka Akashwani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginyi so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi man penbu ka khubor phareng ka por phra ka san minin kani ka Akashwani Shillong